Kipat ba nong song snong jong ki bon poteli ki snong ka than kapot hakkershai kilhapat chuya senyang pisa man la ka thliu yeng jong ki poteli ki snong ban snai ka surok ka ban penyaso e ka than kershai shalangpi ba de kani la yo jing tip ha ka jing le jurep ka seng FKJGP Rimulyang Circle ya ki snong kapot ha ka than kershai ban poi shikite ki snong hapan yat lengba ka snong langpi lengba ka surok balasna da ka sorkar Assam bat andala poi ha ka snong no para ka we na kisnong garo ha ka than langpi ha ban lat no shakate ka surok balasna hi de ki pat ba ka badai tang ka surok khando ka barit bat ka balong ban ya tang ki kali he bat ki arshaka ka taru tang ha ki ayom telang ha ka baya de ba ka jing e ba ki pat ba ka te ka than hi kando halor ka jing bam biang ka surok na ka liang jo ka seng FKJGP Rimulyang Circle ha po ka jing lam jo ba serbilin lengdo president kala kentu ekonomi khmat karam barai jerngam constituency bakan phai khmat lem shagite ki than khaput ki badang sa din hadu kata kata Shushu kaseng kala dawa juru na sorkar jela bakan le ya katika than namar banthe eki kampen roy khnang ba ki pat ba kinom pediang eki kampen roy ki bawan na sorkar Assam namar ba ka Assam kaya le banthe puk puk eki kampen roy shakite ki than ki badon hapdeng kajing ya kajiaput Kareva. Mani, ka spesial ba kareva. Senar leke siao jaka mai malan diang. Rap. Lega surok ka ba ni wan yaj banta ka swi abang ile jingo ya ka snong utli ka hasem batu ni snong sen ka thain ani ka surok ka de ka surok ka badon kambha ka ba pnia so na du thain kersai sedu semeja no para ka ban poi sedu langpe tengiu i ka jing sneu jung ka surok ka ba nalong saba palat hari nisha ka surok ka de ka bakungsan hadu kata-kata nang utai ki paj ba nang sinong jong na kadong kathai amar ki sinong se ka than ki dang don da ki thau tli ki sinong ki ba don kam ki ba ya ki ki surok ni ka le kawan ba ya kayeng jong ki paj ba kila ban penon kam ki surok tang ka portelang kataru da ki kalihe sudah kalirit ki nomla banwan wada ka portelang nagalen ki kaseng adin bangilap ya kini ki AGA tamtam ka snil jung kana ka surok abang le jungo itu ki snong ikwa ban kentu ya ki nongmi khmat kwa ban kentu ka sorkar bahkan pai khmat lem se kana ka dong ka thain ban yarab ban penjo surok iku mangi i na kalian jong ka sorkar Assam ka the i kam penroy se kana ka thain ka surok ka bahe na kam peduli sedu langpi mau sikar i ba kila penhe iku surok kila penbha te i kerpat nomor kata ya sorkar me khlaya jongi makan subha ban phai khmat se kene ka dong ka thain da ba penyo ya ka surok ka ba khambha
jin ada ke Sorkar Meghalaya kan ai ya surok ke babha ya kene ka dong ka thain leng ba kene ka surok ka badon menta ka ba ki pajba nong snong ki snahi kan long ka jing kerku ka ba kraw tam ki nong snong sen ka dong ka thain ka pang ka chitom ki baduk ki bagdu ki iru ki marep sen ka dong ka thain ki bon ki bala ban penyo jing mentoy ki nong snong kita ka jing bomdon ka surok ka penlong ki pajba bakin duk bakin kerdu bakin sa haju bakin nom kiu ki liang baro nomor kata ngi tentu cerpat itu Sorkar bahkan subha ban penyo surok ya dipajba sekena kadong kathai kumbang layu ir lagu mat karena ka jing kordet karena ka jing genjar baki ya kendu akale kawan ladangin ya kren ka porliur kin haban cuya kijat bagi sausan kenta ban poi sedu ka surok ka bakila ban lejing lek kene ka bu jing ka bu jing sitom ya ki nong sunong jungi agen ka dong ka thai